hak review meeting. Hapok ke jingalam jong Chief Minister ke jongi. Kabat dengkong hadin bangilaya thir jingmut bha syapang ki school fees leni ki tuition fees. Kabangas ngotenat ban pentip hadin ba nakaliang jong ka education department. Kila wanra ia kan ka proposal baru ban yarap lem ya kitu kilong ying kilong sem. Kibaya kendu ya kani ka jing ka bakrau ngilarai menta ka janmet ba ya kitu ki school fee ki tuition fees ki badai ya ki government aided school ki deficit patent schools lai benai nakam tau benai April ubnai Mei ubnai Jun ka sorkar kala consider baki day bansiu tang san po persen na ka shispak na kamentakin niki lai benai April Mei Jun kaba na kamentakin niki private school pat kabamut ki bomdei ki government aided school deficit lane deficit paten ki ba peniaj da ki mission ki ba peniaj da ki seng ki ba peniaj da ki shimet na kamta u April Mei bat Jun ka sorkar kan penmi ya ko order ba kini ki school kim dei ban shim ya ki de ki fees ki jongki nak tau nai April Mei Jun light no tang ya ka tuition fees ka bakila ban shim kata kadai ka baar ka ba ngilai rai but ngiladap tip badon ki school ki bla shim lepa pada ya kini ki fees ladap hiong ya ka tuition fees lani ki computer fees lani ki fees ki ba bonjat ki library bat kini kitai lada day bakitu ki keme ki pa ki beladep seu hakini ki benai ki beladep ya kan niru ka order kan sami ha ka baka education department ka sepenmi bat kata kalong ba kin sa adjust ya kani ka fees ya ka baka sorkar kala asim ya karai nam ta lai benai kin sa adjust pada hakini ki benai ki banwan kabamut ki beladep seu la seu benai Jun kin saat jos na kementau benai Julai Agos September kat kum ke jipen bej bat ki skul ki baper ba kajing wanra ia kitu ki kon samla jongi ki bawan pai man kasngi na keleng jogari India ki bapoi ha Guwahati kala benlong railway station kala benlong airport haduk ke sipotrik ngelarai bangingin siu mengi ke Baikali jongki haduk bikin wan pai sala ki jongki district tenring larai mentak sngi banaduk ka khatwei terik jong uniu benai kitu ki kon samla jongi ki bawan pai ki hap ban siu hi ya ka Baikali na Guwahati la ka dei Shatura Shapok Garo Hills lane la ka dei Khasi Shajantia Hills naduk khatwei terik ki hap ban siu ya ka Baikali tang ba ya ka kali ndang penbej hi da ka transport department lane da ka government mdei ban ong bakin ngimpat sya baki bhaying ki basem lani ki kemi ki pa jongki kin lech shaw ya kini ki khun jongki na Guwahati ka transportation dang penbej ka sorka tang ba kalong on payment basis lani ki haban siu ya ka Baikali nang ta kawai ka bangakwa ban pentip yapi mensatring la syong biang ka review meeting hadin bang la syong jingalang rengkat bat kinong yalam niam gi ba per with all the religious leaders that we had a meeting last Friday. SOP has been issued. We finalized it on Saturday and SOP has been issued to all the respective religious leaders for necessary action. Hadin bengla syong meeting bat kinekis bat kinong yalam diam ge baper
nakalian jo ka sorkar kala isu yang ini ki standard operating procedures halaki jong ki niam ki jong ki halaki jong ki jaka ki jong ki but ya kan ini la finalize man hakani ka Saturday kapala dep hapo ka review meeting batru ila sam syabaro ki nong ya lam niam nakabenta ka jingtip ke jongki halor jongkani ngakwa bani tu yapi namar bangi kwa bani kenduk biang sai sisin bat kini kinong ya lam niam ge baper tengi labu la syai ka sengi sai sisin pat ha ini du jaka por shibaji bangin ni kenduk biang bat kini ki seng niam baper kinong ya lam niam ki baper nakabenta ba ngindon ke jingisu jingmot ka bajanai ka bapaka ha ka jingpli ya kijaka maneblei keleng jong kejela ka jongi